Ka jing ne thurmur ka office boarding jing shine kem EPD CL Nongstoin kala peniklo mar thlem ye ki pad ba katha Nongstoin bat ka West Castle District hi baro ka wa inamar ka jing I bill pathar ka tay ka office sheki long yeng pa pher kat kum ka jing thu ki pad ba long ba ki bill ki la poi ki dan ki bla kenjo hadu shila khatsaw hajar tang kata Henry ka bas ngawlingo kalong bahagi te kibel shim ladan kinu ki jingpen shai benya kaba pen shisha la ki dei na do usnam ayu pen ban na lor kata kabil kabala pen kendet ladan ru ki kentien berngam ban pha kem pulet lada siu ya ki te kibel habaya dei bat kani ka jingja ka seng HNYM West Castles hapo ka jingalam uba Thailand Lingkhoi Lampang ka seng HNYM kala let pantukular ya kani ka kam Henry uba Thailand ulay thok ha unong thok khubor bar uloong bana kalyang jong kibor penyan jong ka take office kim shimla ai kanu ka jingpen shai posi kila kano bet ba ka dei ka jingle ne kibor ki ba kham halor Outstanding deals silak khat sawajan ruspa san punyo claim kanu ka details dai kawan we direct da ka bill haganu ka rukum pajba umla ban shania namta kan ne ka HECC lia simli kani kalong ba ka outstanding deals kalong silak khat sawajar ruspa san punyo ka outstanding deals jong ka bat halor kane kamdon kanu ka details nadu basdang bat hadu bakut bat kamdon kanu ka interest ndai kawan be direct ka outstanding deals halor kata pada mla ban siwe kane nakaliang kane ka sti kan kaong ba ka jing pentip kan supply code khandai point lai bracket chpo jong ka MSERC lem kunta ka office kampansi man IT no ha ka bor jong ka ain Kadisong nang no. kadai ka snong na mau kawa patskan ne ka weiru HI Lestar Kharjarin location kadai tipse kaneru kumju hi kapoi sapu prahajar sispa nyo pesan klam kanu ka details ndai kalong kumju hi sebat kine kiwe ru bun nap dang kine ngimla ban cer kerteng kidon daki kau teli kislip kacu hi karpom hadin bangila yo kaji ucor naki sanpo unrupo nyo pongut kinong snong hapo ka West Khasi Hill District na kamta kane ka MEPDCL hapo Nongstoin hadin baka sorkar kala penmi namta kane ka OTS Kim baka sorkar kan mapno namta kisut jong baro kibadon ram nane kibadang sa kabilat hapo West Khasi Hill District te kajing longo nakaliang ka jongi kum kaseng kalong hadin ba kipajba klumar ba nakaliang ka MEPDCL kalong ba kamdon kanu ka details nadu menu bak kin disconnect ya kalat pan hadu menu bak kindon kata ka interest bat kabalan ka outstanding dues ku bangi ong Henry menta kajing one city habaro kinong snong kibasa ya kabel kalong ba juduna ya ka khandai pho hajar ya ka silak ya ka san pho hajar andru pho hajar ka nyo pho hajar kum ta ter Henry kajing wan nakaliang ka city nakaliang office kalong ba ken wan be direct na ka outstanding bill direct tang da ka bill ba ki shutho be tang da ka bill don kanu ka detail nadu menu usnem ba ki sa bill bat hadu menu usnem ba kim pat siu ya ke bill light bat plus nadu basdang bat hadu bakut namta ka interest judon ka jingpen shai ru em namta barok kini kinong snong kilong kemi ki bawan hang ne temen ki bawan nak kendong kan surat ndai kaji lengo naki kilong kepat yang nakaliang ka seng ba hadin bangilaon mi na SDO lakular ba don bor nomar ka dei ka bor ka ba halor naka sorkar ba kajing jenjar pajba kalong
kumno unla ban siu be kawan be direct tang dak outstanding bill taki khandai pho bat prapo bat khandai pho jar don detail bat halor kata kan don ru ki kentin ba nakaliang kan kasti ken berngem ba lada umla ban siu don ka supply kut khandai point lai bracket chpo jongka MSERC lem kum ta ka office kam pha ban IT no ya kan ne ka kam ha ka bor jongka an dan nakaliang kipat ba baro kila don ke jing scouting nam ta kan ne ka belaj nomor balai halor ke jing one direct outstanding bill klem don detail bat hadin kata plus hapo kendon ke jing berngem ba kinle da ka bor jongka an kam sungulungo susu kalong ba nalor ba kine ki siti ki bala pha kumba la pensai i general secretary jongi Malaysia Khmat te ka balongo isu kalong ba ki don ki pajba jongi napo ka West Kasil district ba hakine ki sinong ki thau ki ba jan napo ka noston ki ba jusiu ru man u banai ka bilaj ki dawan ra ru menta ringkat bat ngi kaseng ngilayo ban keren ru bat u SDO ngila pen i ru ikibil ki ba siu man ka banai kataru kidang poi kini kisti ba kasak karam jongki da ki phau hajar nalor ba ki tho hakane ka siti ba la sa da ki ram da ki phau hajar plus ka details kam don te kumno upaj ba unwan siu kane ka pisa nalor ba ki penbiang ya ka bilaj man ka banai ka siti ka poi haki bat ka berngem berset te kane kalong ka ka pa penting yang ikum ki paj ba jongka West Kasil district hi bro kawai de plus ka wei ru ka ba khamsung long syu kalong ba ki don kilong yeng ru ki ba katu katne ki ba kimpatan watang ya kalajru kasi thiru haki ka poi te hato nakaliang jungka office trikam hakono kadur ka office ngila bu khanang labu ka sarkar ka labu khanang ya ka office trikam hangne po ka noston West Kasil district ban pe je ka ba miat ban pe ki juno don kam jong ki paj babun om baban syu pha ki thi klumar kumne phaisi thik lumar kumne hato uta bampadon ying ru hapsiu bailaj uba siuman ka banai ru hapsiu sisu te ke ka jing tri kam kum kane te habe dei bat kane ka kam na kaliang jongi kum kaseng ibu ka jing kerpat lada dei sekibor bahalor ru basu ba ban pej biang sa sisen yakine ki sithi ki ba pila